Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka bynta ka duwa nga pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long, kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuitam ka duwa nga pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long, kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuitam ka duwa nga pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long, kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh suiñ ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh ka jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ki doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa ba bymjukut, ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pdiang da ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pdiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litania jong ka isynei jong U Blei. Ko isynei jong U Blei kaba kyrson ïa ka jingdem, ko Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingïasynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrson ïa ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan lyngdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap isynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka pynsngiat jong baroh ka jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ha kaba baroh ong ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingïasynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïasynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingpule na ki kitab ki Salm, ka lynnong kaba 34, ka dkhot ba nyngkong kyrteng. Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Ka mynsiem jong nga ka sngewkhraw ha U Trai. To kiba jynjar kin ïohsngew bad kin leh kmen. To pynkhraw ïa U Trai lem bad nga. To ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ki jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Kiba peit sha u ki sngewshngaiñ, kim ju sngewbuh. Kiba duh jingkyrmen ki la kyiang, bad U Trai u la sngap ïa ki, u la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U angel U Trai u da sawdong ïa kiba tieng burom ïa u, bad u pyllait im ïa ki. Ha da mad seh bad to da peit, katno U Trai u long uba bha, suk u briew uba wan ri ha u. To tieng burom ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Wat kiba riewspah ki duk bad ki thngan, hynrei kiba kohnguh ïa U Trai kim kyrduh ei ei kaba bha. A Blei Trai Kynrad, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta baroh ki jingkyrkhu ba me dang tei sha halor jong ngi iwei pa iwei man la ka khyllipmat, man la ka sngi. Kam kyrpang ko Trai katba ngi don ha ka sngi ba ka dur jong u mynta u snem 2025, katba ngi don ha khmat jong me ko Trai ban duwai. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai na ka bynta baroh ki jingkyrkhu jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Trai Jisu, la kane ka khyllipmat ngi aiti sa shisien ïa baroh ki jingthmu jong ngi, baroh ki jingduwai jong ngi ha khmat jong me. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher jong ngi, ngi duwai na ka bynta ka sender jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki father, ki sister, ki volunteer, bad ki khynnah kiba sah hangne. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla ka mut. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba nang shim bynta ïa ki jingduwai online, na ka ïing ka sem jong ki da ka jingngeit kaba khraw, katba ki nang duwai na ka ïing ka sem jong ki U Trai, ai ba kin ïoh pdiang ïa ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem, ai ba men isynei ïa ki iwei pa iwei. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingthmu babha jong i Monu Dkhar, Magdalene Rynjah, Rita Lamreng, Banroi K Shadap, Kilista Jerwa, Christine, Rosemary, Amanda Wahlang, Esther Karbani, Wanpynshai Kharkongor, Rilinda Wahlang, Wanpynshai Kharkongor, Candida Dkhar, Maria Nongsiej, Rose Nongrum, Elda Mary Kharkongor, Eulalia Pathaw, Pasi Veronica, Yadalin Kharkongor, Mary Lyngdoh, Wanda Langsthi, Maria Goretti Shangpliang, Yadalin Kharkongor, Mary Stella Phosna, Thariang, Wanrin Rynjah, Ripina Rynjah, Rinaldi Bhalang Dkhar, Job Sian Shai, Rose Dkhar, Trina, Lily Kharphor, Palistar Khonglam, Yadalin Kharkongor, Bishar Lang Rani, Genevieve Dkhar, Juanita Nongrum, Shanbok Simeon, Wanphaibiang Thalang, Wanti Mawrie, Mary, Banrisha Sangriang, Wanderlin Rynjah, Barisuk Shabong, Cecilia Mawrie, Jusi Dkhar, Drolin Kharmawphlang, Donkam, Danisha, Morningstar Marbaniang, Job Siang Shai, Tarina Jano, Diligency Mary Dkhar, Drolin Kharmawphlang, Liliana Manar, Gloria Singh, Rosemary Maring, Biandalin Kharwalang, Nora Lyngdoh, Drolin Kharmawphlang, Ibadaplin Dotdong, Danisha, Lilian Manar, Liliana Manar, Dalan Sang, Rose Nongrum, Gabinus Marthong, Ko Trai Jisu, ngi nang ïathuh ïa kine ki briew baroh ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat, ryngkat bad ki jingthmu jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai ban phai ka bor jong u Mynsiem Bakhuid halor kine ki briew baroh, khnang ba kin ïoh pdiang shisha ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem, katba ki dang duwai da ka jingngeit kaba khraw. Ai ba ki lah ban lait noh na baroh ki bor jong u Mynsiem Bakhuid na ka met ka phad jong ki, na ka jingim jong ki bad na ka ïing ka sem jong ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.